sachisin nga priang sneo bhai pibaro kiba sngap ya kini ka video jonga sneo bha like share and subscribe katu kat ne nga wanra happy na kabenta kini ki bajia ha kini kisngi ha kari kajongi naba kumno ka ktin kajong ublay ka yathu yangi chapang gini ki baro kiba jia ha kini kisngi ton ya phai bat nga na ka ktin kajong ublay kumno ka kren chapang gini ki kiba jia ha kini kisngi naba kihima kinyeng yale bat kihima bat kijai ben riu kin yeng yale bat kijai ben riu kumta ba katin kajong ublay ka yathu yengi ton phai bat nga numwa thios arosa kulnong khot ban riu kumno kong bat phi sayo sneu chapang githma bat kijing bana ya kithma to sumar phi wat sneu kuslai naba kadei ba kini ki baro kinlong henry kabakut kampat lajia naba kakinja ben riu kan yeng yale bat kakinja ben riu bat kahimaru ya kahima bat kin salong kinem sneu bat ki jingyap themru bat ki jingkhnyu ujumai ha sibun ki jaka henry kine baro kilong tang ki jingstang ki jinjar kublai sibun